Nga ai khublei ïa phi ki paralok bad ki lok baroh ha ka kyrteng kaba thiang kaba don bor ka jong U Trai jong ngi u long U Jisu Khrist. Nga dap ka jingsngewnguh ïa U Blei bad nga ïoh ka met kaba khiah kaba koit, nga long kumne da kata ka jingisynei ka jong U Blei. Bad nga da ai kata ka burom bad ka jingïaroh sha U Blei baroh. U Blei jong nga jong phi u long U Jisu Khrist, u long ba dei ban ïoh kata ka burom bad ka jingïaroh. Ha kane ka por ka mynta paralok baroh, kat kiba long kiba sngew la kloi, to ïa phai lang bad nga ha kane ka por na ka ktien ka jong U Blei. Kata ka long na ka Proverb 18 dkhot kaba 10. Proverb 18 dkhot kaba 10. Ktien kaba ong kumne, sngap. Ka kyrteng U Trai ka long ka kut ba skhem. U bahok u phet sha ka bad u skhem. Ka kyrteng U Trai ka long ka kut ba skhem. U bahok u phet sha ka bad u skhem. Ka kyrteng ka jong U Trai uba U Blei jong nga jong phi, ba u long U Jisu Khrist, bad ba ka long ka kut ba skhem. Ka kyrteng kaba don ka bor. Ka kyrteng kaba halor baroh. Ka kyrteng kaba ha khlieh tam ïa baroh. Ka kyrteng kaba don bor ha bneng baroh. Ka kyrteng kaba don bor ha ka khyndew baroh. Ka kyrteng ba ki khohsiew baroh kin dem ha kane ka kyrteng ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ka kyrteng kaba don bor ka jong U Trai jong ngi, u thylliej baroh kin da phla ba ka kyrteng kaba don bor ba U Jisu u long U Trai. Ka kyrteng ka jong ka jingjop. Ka kyrteng jong ki kambah. Ka kyrteng jong ka jingpynim. Ka kyrteng jong ka jingsuk. Ka kyrteng jong ka jingkmen. Ka kyrteng ka long kata kaban pynim ïa nga lem ïa phi. Ka kyrteng ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Kane ka kyrteng ka jong U Trai jong ka jingim jong nga, ka jingim jong phi, ka jingim ka jong ngi. Ka kyrteng kaba halor baroh. Bad ngi ki briew mynta hi ka long ba haba ngi phai kane ka pyrthei, haba ngi ïohi kane ka pyrthei, ka wanrah ha u briew kata ka jingsngewduh jingkyrmen ba kim ïoh lad lane ngim ïoh lad shuh ban ïadon lang para bangeit ha ka jingïaseng lang ban pyndon burom ïa kane ka kyrteng kaba don bor, lane ban mane ïa kane ka kyrteng kaba don bor, lane ban dem khohsiew ha kane ka kyrteng kaba don bor, lane ban rong kita ban rah kham shajrong ïa kane ka kyrteng kaba halor baroh, ka kyrteng ka jong U Trai. Kawei ka long ba ngi ki khun ki jong U Blei ngin ym duh jingkyrmen. Ngin ym duh jingkyrmen namar U Blei jong ngi U Blei ba don bor bad uba khraw. Kane ka kyrteng ka jong u, ka kyrteng kaba don bor. Ngi kyrmen ha ka kyrteng ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, U Blei ba don bor. Kan plie ka lad ïa ngi. Ngin sa ïoh ïa kata ka lad ka long sa shisien ban ïa wan ha kata ka jingïaseng lang, ban ïadon lang kum ki para ki bangeit ha U Jisu Khrist, ban mane, ban pyndon burom, ban kyntiew nam ïa kata ka kyrteng kaba don bor ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbna ïa kata ka kyrteng kaba don bor ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist ha kata ka jaitbynriew, ha ki briew baroh. Ba kin ïoh tip ba kane ka kyrteng, ka kyrteng jong U Trai jong ngi, ka kyrteng kaba don ka bor baroh. Ngi kyrmen ba U Trai un sa weng ïa kine ki jingeh ba ngi kynduh ha kane ka pyrthei. Ngi kyrmen ha ka kyrteng ka jong U Jisu ïa kine kiei kiei baroh, U Trai un sa weng lut ïa kine baroh. Ngi kyrmen, ngi buh ka jingkyrmen, ngi ngeit skhem ba U Trai un plie ka lad ïa ngi. Ngin sa ïoh ïa kata ka lad ka long ba U Trai un sa ai kata ka lad ba ngin ïadon lang ha ka jingïashakri lang, ban wan ha ka jingïaseng lang, ban pyndon burom ïa kane ka kyrteng kaba ïeit ka jong ngi U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ba ngin ïa mane pynkhraw ïa kane ka kyrteng ka jong U Trai jong ngi ba ka long U Jisu Khrist u kumjuh. Ngin ym duh jingkyrmen bad ngin kyrmen ruh. Sa shisien U Blei un theh ïa kata ka revival. Sa shisien U Blei un phah ïa kata ka revival. Ka revival kaba khraw. To ngin kyrmen ha kane ka kyrteng kaba don bor ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Sa shisien ba ka revival, sa shisien ba ka revival kaba khraw kan trei ïa kane ka jaitbynriew, kan trei, kan ktah, kan dungngap kane ka jaitbynriew baroh. Kin da phai sha U Blei. Kin da phai sha U Blei ba kin ïoh tip ïa kane ka kyrteng kaba don ka bor, ba kin ïoh tip ïa kane ka kyrteng kaba halor baroh, ba kin ïoh tip ïa kane ka kyrteng ka long ba ka kyrteng ka jong U Trai ka long ka kyrteng kaba don bor ha bneng ha khyndew, bad ka long ka kyrteng kaba halor baroh. Kin ïoh tip ïa kane ka kyrteng, ka kyrteng kaba la pynim ïa nga, ka kyrteng jong ka jingsuk, ka kyrteng jong ka jingkmen, ka kyrteng jong ka jingpynim. Amen. Kin ïoh tip ïa kane ka kyrteng ruh kumjuh. Ngi kyrmen, ngi buh beit ka jingkyrmen bad ngin kyrmen beit ha ka kyrteng ka jong U Trai, ha ka kyrteng ka jong U Trai. Ngin buh kata ka jingkyrmen. Kiei kiei kiba bha suda ngin kyrmen ha ka kyrteng ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lada phi don ka jingpang, lada phi don ka jingshitom, hynrei to kyrmen ha ka kyrteng ka jong U Jisu, la pynkhiah ïa phi, la weng ka jingpang jong phi, la weng ka jingshitom jong phi, la long ri briew kiba la khiah. Kyrmen bad to buh jingkyrmen ha ka kyrteng ka jong U Trai. Kiei kiei baroh ki long kiba bha suda, ngin kyrmen. Paralok baroh, kawei ka long ïa ngi, kawei ka long ïa nga lem ïa phi, ba ngin long ki briew kiba sheptieng ïa U Blei, kiba sheptieng ïa U Blei. Ngin ym sheptieng kiei kiei kiba ngi ïohi da ka khmat kane ka pyrthei ka mynta. Hynrei kynmaw ban buh ka dohnud, buh ka jingmut ka jingim ka jong phi, ka long kata kawei ka long ba phin sheptieng ïa U Trai, ba phin sheptieng ïa U Blei, ba ngin long ki briew ban sheptieng ïa U Blei. Sheptieng ïa U Trai. Ba ngin nang ban sheptieng ïa U Blei. Ka jingsheptieng jong ngi ïa U Blei, ngin mareh sha ka hok. Ka jingsheptieng jong ngi ïa U Blei, ba ngin mareh sha ka hok. Ba ngin mareh sha kata ka hok. Bad kaba ngin im hok, kaba ngin ïaid hok, bad kaba ngin leh hok, ba ngin mareh sha ka hok. Ka jingsheptieng jong ngi ïa U Blei. Sngap ngan pule na kitab Jingpynpaw. Jingpynpaw 22 dkhot kaba 11, kaba ong kumne, sngap. Uta u bymhok, to u dang leh bymhok, bad uta uba tngit, to u dang tngit, bad uta uba hok, to u dang leh hok, bad uta uba khuid, to u dang leh khuid. Uta uba hok, to u dang leh hok. Ka jingsheptieng ka jong nga ka jong phi ïa U Blei, ba ngin ym leh ïa ka bymhok, bad ngin ym pyntngit ïa la ka jong ka jingim, ngin ym ktah ïa kaba ijli, ngin ym ktah ïa kano kano pynsngewsih ïa U Blei, ngin ym ktah kano kano pyrshah ïa ka ktien ka jong U Blei, ngin ym long ki briew kum kita. Hynrei ka jingsheptieng jong ngi ïa U Blei, uta uba hok to u dang ïai leh hok. Ka mut to ba ngin nang im, ba ngin nang ïeng ïa ka lynti ka hok kaba U Blei u shem sngewbha, bad ka long ban ri khuid, ban sumar khuid ïa la ka jong ka jingim, ka jingim ka jong nga ka jong phi. Ngin ri khuid, ngin sumar khuid ka jingim ka jong ngi. Ka jingmut jingpyrkhat ki long kiba khuid, u thylliej u long ba khuid, lane ka dohnud ka long kaba khuid. Nadong shadong ba ngin long kita kiba khuid, kaba ngin long ki briew kiba sheptieng ïa U Trai. Ka jingsheptieng ïa U Trai, namar ngi tip ba kane ka kyrteng ka jong U Trai, ka kyrteng kaba don bor, kaba don bor, ka kyrteng kaba don bor. Ba ngin sheptieng ïa ka kyrteng ka jong U Trai kaba don bor, ba ngin im hok. La ngin sheptieng ïa ka kyrteng kaba don bor ka jong U Trai, bad ngin im hok, ngin ïaid hok, ngin ri khuid, ngin sumar khuid ïa la ka jong ka jingim, ba U Trai un shem sngewbha ïa ka jingim ka jong nga, ïa ka jingim ka jong phi. Ngin pynsngewbha ïa U Trai, ngin pynsngewbha ïa U Blei da kane ka jingim ka jong nga la ka jong phi. Ngin ïakhun tyngeh, ngin ïa shah shitom, bad ngin ïa pynshitom ïa lade ban pynsngewbha ïa U Trai, ban pynsngewbha ïa U Blei, ban pynsngewbha ïa U Kynrad jong nga ka jong phi, ban pynsngewbha ïa u. Bad nangta pat kaba ong kumne, bad u skhem uba hok u mareh sha ka, bad u skhem, sngap, uba sheptieng ïa U Blei u mareh sha ka hok. Bad ngi da sngew skhem ïa ka kyrteng ka jong U Trai jong ngi. Bad ngi da long ki briew ba shaniah tylli ha ka kyrteng ka jong U Trai, ka jong U Jisu. Kano kano kaba ngi sngew duh jingkyrmen, kano kano kaba ngi sngew long artatien, lada ngi buh ka dohnud, ong ka kyrteng ka jong U Trai ka kyrteng kaba don ka bor, nga shaniah bad nga sngew skhem, bad nga skhem ka kyrteng ka jong U Trai ka wanrah ïa ngi kata ka jingkyrmen, bad phin ïohi kata ka kam ba ka jong U Blei. Lada ngi don kata ka dohnud kaba skhem ka jingkyrmen ha ka kyrteng ka jong U Trai, lada phi don ka jingpang ruh phin khiah noh. Phi don ka jingartatien ruh baroh ki da kynriah noh, phi don ka jingkyrmen. Kano kano ka long kaba phi don ka jingim jong phi. Kano kano phi kynduh ka jingim jong phi. Lada phi don kata ka dohnud kaba sngewskhem ba ka kyrteng ka jong U Trai, ka kyrteng kaba don ka bor, ka kyrteng jong ka jingjop, ka kyrteng jong ka kambah, ka kyrteng jong ka jinglah, phi sngewshaniah skhem bad phi sngewskhem kata ka kyrteng kaba don bor, phin ïohi ka jia ki kambah. Phi ïohi ka jia ki kambah ka jingim ka jong phi. Phi ïohi ba ka jia ki kambah ka jong U Blei ha ka jingim ka jong phi. Ka jia ki kambah ka jingim ka jong phi. Namar U Trai hi, namar U Blei jong nga jong phi hi, u sumar ïa ngi da kane ka kyrteng kaba don bor ka jong u. U sumar ïa nga ïa phi da ka kyrteng kaba don bor ka jong u. U Jisu u duwai ïa U Kpa ba un sumar ïa ngi, un sumar ïa nga ïa phi, ba un sumar ïa nga ïa phi na ka jingpynshoi jong na pyrthei bad shibun kine kiei kine pyrthei, ba un sumar ïa nga ïa phi. U Jisu u duwai ka long, ong, O Kpa, ym dei men shim noh ïa ki, hynrei kaba men sumar ïa ki na uta te, uta u nongpynjot, u syiem jong ka jingdum, men sumar ïa ki. Ngi ngeit skhem ba U Trai, ba U Blei jong nga jong phi, da kane ka kyrteng ka jong U Trai U Jisu Khrist, u sumar ïa phi, u sumar ïa nga, u sumar ïa ngi, ka long ba ngin long kita ki khun ki jong U Blei, ki long kita ba la sumar, la bat skhem ïa nga ïa phi da U Blei, namar U Trai u sumar ïa kita kiba ngeit. U Trai u sumar ïa kita kiba ngeit. Ka ong kitab Salm, sngap ngan pule. Kitab Salm 31 dkhot kaba 23. 23, sngap ngan pule, ong kumne. A to ïeit ïa U Trai, phi ki riewkhuid ki jong u baroh. U Trai u sumar ïa kiba ngeit bad u ai nong kyrhai ïa ki nongleh sarong. U Trai u sumar ïa kiba ngeit. U Trai uba U Blei jong nga jong phi u sumar ïa nga uba ngeit, u sumar ïa phi kiba ngeit, u sumar ïa ngi kiba ngeit, u sumar ïa ngi kiba ngeit. Um ïeh noh ïa ngi, um ïeh khunswet ïa nga ïa phi. Ka khmat jong U Blei ka tyngshaiñ ïa ka jingim jong phi. Phi ïohi ne em ki long ki khmat jong U Blei ka tyngshaiñ ïa ka jingim ka jong phi kum ka sngi ka phyrnai, kum ka sngi ka jingshai. Kat shaba phi leit ka long ka jingshai ka don beit. Kat shaba phi ïohi ka jingshai ka don beit, kumta kata ka khmat ka jong U Blei ka tyngshaiñ ïa phi bad U Blei u sumar ïa phi. Ka khmat jong U Blei ka tyngshaiñ ïa phi. Ki shkor ki jong U Blei ki ïohsngew ruh ki ïa phi. Ki shkor jong U Blei ruh ki ïohsngew ïa phi. A phi ki riewkhuid, to ïeit ïa U Trai. Ngi dap tang ka jingsngewnguh, ngi dap tang ka jingainguh ïa U Blei. Ka jingsngewnguh jong ngi ka jingbha ka jong U Blei. Ka jingsngewnguh jong ba ngi i ba U Blei u ïeit pat ïa ngi. U Blei u la ïeit ïa ngi haduh katta katta, kata ka jingïeit ka jong U Blei ïa nga ïa phi. U Blei u ïeit ïa kita kiba ngeit. U Blei u sumar ïa kita kiba ngeit. U Blei u ker u dai ïa kita kiba ngeit. U Blei ki thap bniang ka jong u. Phi tip U Blei, U Blei kita kiba ngeit da ki thap bniang ba kynja Blei ka jong u bad u la da ker bad u da dai ïa nga ïa phi kumjuh. U ker u dai ïa nga ïa phi, ko ki paralok, u kdup ïa nga ïa phi, u buhrieh ïa nga ïa phi hapoh ki thap bniang kiba kynja Blei ka jong u kumjuh. Phi i ne em ngi kiba ngeit kiba U Blei u sumar? Kumno U Blei u sumar kiba ngeit ki jong u ha ri Egypt? Kumno U Blei u sumar kiba ngeit jong u ha ri Egypt? Ha ri Egypt ka jia ki kam sniew bad ka jia kata ka jingïap khlam, ka jia kata ka nemsniew. Hynrei kaei kaba jia kiba ngeit? Kam don ei ei kaba sniew ha kita kiba ngeit. Namar U Blei u kren ha u Moses ka long ba ban tah da kata ka snam khun langbrot ha ka shongkat bad kam don kano kano kaba kata ka long ka nemsniew ba kan jia ha kita kiba ngeit. Hynrei mynta ka long ba phin long kiba ngeit, ba ngin long kita kiba ngeit, ka long ba ngi ngeit ba kane ka kyrteng ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist ka long ba ka snam ba la tuid na lum Kalbari, kane ka snam ka jong U Trai kan da tap noh ki shaka, ki shongkat ki ka sem jong phi. Kane ka snam ka jong U Trai kan da ïa ban sap spah ïa phi. Kane ka snam ka jong U Jisu kan da sait da pynkhuid ïa nga ïa phi. Lada ngi pang, lada ngi shitom ruh, ha ka bor ka snam ka jong U Trai jong ngi U Jisu yn pynkhiah ïa phi. Yn pynkhiah ïa ngi ha ka bor jong ka snam ka jong U Trai. Lada ki pop jong phi ki saw haiñ haiñ katno katno ruh, ha ka bor jong ka snam ka jong U Trai la sait bad la pynkhuid ïa phi, la pynkhuid ïa ngi, la pynkhuid ïa ngi. Te kane ka kyrteng, ka kyrteng jong ka jingdon ka bor. Te paralok, U Blei un kyrkhu ïa phi bad baroh ki long kiba ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Te to ngin ym duh jingkyrmen, ngin sa ïoh ban long ka jingïaseng lang, ban ïadon kum ki para bangeit, ban ïapyndon burom, ban ïamane ïa kane ka kyrteng kaba don bor, ban kyntiew nam ïa kane ka kyrteng ka jong U Trai jong ngi, ban rah kham shajrong ïa kane ka kyrteng ka jong U Trai jong ngi, ba ngin phla ïa kane ka kyrteng ruh kumjuh ha kiwei pat ki jaitbynriew, ba ki briew baroh kin ïohi kata ka kam kaba khraw lyngba kane ka kyrteng kaba don bor ka jong U Trai jong ngi. Bad ngi kyrmen sa shisien ka long, ngi buh jingkyrmen sa shisien ka long, ba ngi ap kyrmen sa shisien ka long ba ka revival ba U Blei un theh sa shisien halor jong ngi ki briew baroh, kata ka revival kan trei, kata ka revival kaba khraw jong U Blei kan ïoh ban trei ha kane ka jaitbynriew, ba ki briew kin ïam, kin lem paid dohnud, kin paid dohnud, kin ïam ha U Trai. Ngin ïohsngew ba ki briew kin ïam, ba ngin ïohsngew ba ki briew kin phla la ki pop, ba ngin ïohsngew ba ki briew kin pan map la ki pop, ba ngin ïohsngew ba ki briew ki la kylla kaba mut, ba ngin ïohsngew ba ki briew ki la ïeh noh ki jingsngewbha pyrthei, ba ngin ïohsngew ba ki briew ki la ïalap ïa ka kyrteng ka jong U Trai, ba ngin ïohsngew ba ki briew ki la phla ïa ka kyrteng ka jong U Blei, ba ngin ïohsngew ba ki briew ki la pyndon burom ïa U Blei, ba ngin ïohsngew ba ki briew ki la ïaroh ïa U Blei, ba ngin ïohsngew ba ki briew ki la im bha, ki la leh bha, ba ngin ïohsngew ba ki briew ki la im hok, ki la leh hok, ba ngin ïohsngew ba ki briew ki la im kata ka jingim kaba khlaiñ kumjuh. Ba ngi kyrmen ïa kane ka revival sa shisien ba U Trai un phah, un phah sa shisien ban trei halor jong ngi. Ngi kyrmen ïa kaei kaei ba bha tam na U Trai ha ka kyrteng kaba don bor ka jong U. To U Blei un kyrkhu ïa phi, U Blei un kyrkhu ïa ngi baroh lang na mynta ka burom jong U. Ha kane ka por ka mynta, to ngin ïa buh jingduwai lang. Ba ngin ïa duwai lang mynta jong phi ki paralok, bad ngi duwai ruh kumjuh lyngba kane ka ktien ka jong U Blei. To ngin ïa duwai lang. Trai Jisu, nga wan sha me, A Blei jong nga. Nga dem la ki khohsiew. Nga tip ba kane ka kyrteng, ka kyrteng kaba don bor ka jong me, Trai. Bad nga mane kane ka kyrteng ka jong me. Trai, nga pynrit ïa lade. Trai Jisu baieit, nga dem khohsiew ko Trai kane ka kyrteng ka jong me. Ka kyrteng kaba halor, ka kyrteng kaba khraw, kaba don bor baroh. Ka kyrteng ka long kaba kut kaba skhem ko Jisu baieit jong nga. Trai Jisu, ïarap ïa ngi, A Blei, ba ngin rah kham shajrong kane ka kyrteng ka jong me. Trai Jisu, kyrkhu ïa ngi kiba ïohsngew ha kane ka por ka mynta. Kyrkhu ïa ngi baroh lang, A Blei baieit. Don ryngkat bad ngi ki por baroh ko Trai Jisu. Ko Pa baieit, don ryngkat lem bad ngi ko Trai Jisu. Sumar ïa ngi, A Blei. Ïalam ïa ngi Kynrad Jisu ha ka lynti kaba pynsngewbha ïa me. Ïalam ïa ka lynti ka hok bad ka jingshisha de ka jong me. Ïalam ko Mynsiem Bakhuid ïa ngi. Ïalam lynti ïa ngi ko Mynsiem Bakhuid. Ïalam ïa ngi ko Trai ha ka lynti jong ka jingshisha ka jong me ko Trai. Shim Blei, kine baroh nga da aiti, nga da shaniah lut ha me ko Pa. Nga da duwai, nga da pan ïa kane ka kyrteng Jisu ha la ka rta ruh de. Amen. Amen. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh na mynta ka burom jong U. Amen.